Baik. Bad nga wan na ka skul Sintasi Higher Secondary School, bad nga wan ha ka 9th position ha ka merit list science stream. Nga sngewkmen, nga la sngewkmen ha ïa lade ba nga lah bha ban poi ha kane ka position ha kane ka kyrdan. Mynta ruh nga ai nguh sha U Blei ba la don bad nga haduh mynta, haduh nga ïoh ka soh ka thiang bad nga sngewnguh ruh ïa i mei i pa bad ïa ki bahnie seng ba ki la ïa guide lang ïa bad nga, ba ki la ai ka confidence, ka guidance, bad ba ki la ai ka courage ba ngan attempt ha ka jingïohi mynta ka jingshlur. Hadien ki nonghikai baroh ba ki la don ryngkat bad nga bad ki paralok jong nga ruh ba ngi la ïoh ka soh ka thiang, ba ngi la ïoh result kaba bha bad ba ki la ai ruh ïa ngi ka guidance bad ka jingpynbeit ba ki la ïarap bha ïa ngi ba ngin lah bha, ngin poi sha situation ka kyrdan. Well, first and foremost, ong, ym ju shong than ha ka tuition ba ngin leh mynba phet khynnah. Ka shong ha ka rukom khlem. Kata ka dei ka strategic planning. Ka shong ha phi ba phi leh kumno ba phin split ïa ka por, kumno phi crack ki subject, bad kiei ba phi sngewthuh. Ka shong ruh ha ka confidence ba phin kylli ki nonghikai kiei ba phi shim jingeh. Kam ju shong tang ba phin shu wad napoh Google ne napoh ChatGPT, ka shong ba ha ki nonghikai hi ba, kaei ba phi tip na ki nonghikai phi kynmaw beit sa haduh ba phi la heh ruh. Bad kaba donkam ruh kam ju shong ba phin shu klet da ki kynta kiba jrong, ka shong beit ha ka rukom khlem ba phi long, ba phi don beit ka proper balance diet, positive mind bad ka strategic planning, phi lah beit ban poi shakhmat. Sa kumta. Sa. Khublei tang shi kynta, hynrei la wan janmiet ba nga khublei haduh lai kynta. Kaba nga thrang shisha, kaba nga da im shisha ka dei ba ngan long, ba ngan poi hapoh medical, ba ngan da ïoh, ba ngan ïoh, ba ngan attempt ha kane, ba ngan ïoh ki marks ba biang, ba ngan ïoh ha ka poh government quota. Khnang ba ngan ïoh pynsuk ïa ka jingim bad ba ngan sngewnguh ïa lade ruh ba nga la lah ban poi shakhmat. Nga sngewkmen, sngewsarong ba nga la wan ha jingïaseng dang rit, ba nga la ïoh ka soh ba thiang, ba nga pynkiew ka nam ka burom jong ka skul, bad ba nga kmen bha ba ki nonghikai ruh ki la ïeit shisha ïa nga, bad ki la long, ki la ïeit ïa ngi baroh khynnah, kim ju leh partiality, ki ai beit ïa ngi ka jingshlur. Na kata ka daw ba nga kmen bha, nga la sngewmyniam. I don't have any words anymore for this feeling. Well, tang ka jingim jong nga da dei ba kyrpad, te kam da ïoh lah than ruh kiba ngi leh ki leisure activities, hynrei kaei kaei ba nga la poi nga pynïarap ïa i mei i pa, ïa ki para ba kin kyrpad, kaei kaei. Ka don ki por ruh ba lada nga don interest ïa katu nga leh. Hynrei kaba nga thrang shisha, kaba nga da long suk mynsiem shisha, ka dei ban kyrpad, ban da go through ki book, ban pule ïa ki novels ne kiei kiei ba don ïa ha, ba kiei kiei. Mathematics, nga ïoh 99 ha mathematics. Well, ka don advantages bad disadvantages. Advantage ka long ba ka pynïarap ïa ngi ba ngin wad ki information kiei ba ngim sngewthuh. Ka pynïarap ruh ba kiei ba ngi donkam ki notes kiei kiei la pynïarap. Ba ngi donkam ban kren ki nonghikai ruh ka la long kham suk kein. Hynrei ba mynta pat ka disadvantage dei la long too much social media. Mynta ka por ngi tang mynta ki assignment ruh ngi la shu wad beit napoh ChatGPT, ngi la shu phah ban print napoh ki cyber kiei kiei, hynrei kata ka long kaba long, ngan ong kumno, ka long kaba sngewsih bha kein. Namar balei, lyngba kaba ngi leh hi, kaba ngi thoh hi, ngi kynmaw beit, ka pynïarap ruh hapoh ki exam kiei baroh. Te ba nga ong te ba kane ka rukom pyndonkam phone ka shong beit ha ngi hi, kumno ba ngin antad ïa ka por, ïa ka screen time. Sorry, sorry, sorry. Nga shait pynïarap kum ki small housework, ym dei ba long major than ba kan thait than ka met, nga shait pynïarap ban satia, ban sailing, ban kat ki jaiñ, kiei kiei baroh. Nga sngewkmen shibun eh, namar ba U Blei ruh u la don ryngkat ïa ngi ha ka jingpule ka jong ngi. Bad ïa ka skul hi baroh kawei, ki nonghikai, ki nonghikai, kiba da ïeit ki khynnah, ki bym ju thait ïa ki shem jingeh, ki phone ha kano kano ka por ruh. Kim ju kata kam ju ïohsngew shisien ruh ba ki nonghikai haba i phone na ïing, Miss, Ba miss ma phone ïa phi. Ngam ju sngew ba ki ong ba balei phi phone, ngam pat ju sngew kata ka ktien, hynrei phi tip namar ba ai loudspeaker beit, namar bad ka treikam ki ai loudspeaker, hynrei da ka jingïeit. Balei phi ba phi donkam kumta kumta. Ki kren ha kata ka sur kaba kine ki khun ruh ki sngewshlur. Ki kham shlur ban kren ïa ki khun ïa kine ki kai ban ïa kiba ki ong ïa ngi ki kmie ki kpa. Te teng ngi da treikam la thait ïa la ki kynhied mo ba shu ong mo. Hynrei ki nonghikai ha kane ka skul te ki long ba da ïeit ïa ki khynnah haduh ba ki ker, hadar ki pang shitom ruh ki da ki ker ba kin ai ki da wai, ki da peit, ki ju long khun akor ki da long shisha ki nonghikai ki la long kum ki kmie ki kpa. Nga sngewnguh ha kane ka skul ba ka long kaba kit khia, kaba ai ka jingnang jingstad naduh ba i dang leit English section haduh ba i dang pyndep ha kane ka 12, dei beit ba mei ba seng Khasi. Naduh i dang leit skul hangtei hapoh English section haba sdang ruh i ba ïaleh ban trei shitom, i ba pyrshang beit ban ïakynduh ïa ki nonghikai, ïa ki ba kin batai ïa kaei lada i shem jingeh i la kloi ban leit ong ïa ki nonghikai. Te ki nonghikai ki ong wan extra class, ki da shim ïa kata ka extra class ka jong ki ba kin pynlah ïa ki khynnah. Ym donkam ban leit tuition, kata ka dei kawei. Lada phim ki minot hi ki consult bad kine ki nonghikai, ka mut ki da, kata ka dei kawei. Ka jingkmen wat ha ïing ha sem ruh long ïa kmen lut hi baroh mo namar ki long ki khynnah shisha ïa kata. Ban ong ki kam sngewbha ruh em, ban leit shang sha shatai ruh ym ju don. Ka mut ka kam ka long beit ba ïarap kam ha ïing, sha ba sha skul ïa lum ïing lum sem shuwa. Ki sa ïing sa sem te sa song tiffin ïa ngi ba ngi bylla bad ngi bad kpa, para. Te kata ka dei kawei. Te im ju plan ïa ka por, i la por 10, 20, i la shim na ka maths, i la practice. 10, 20 i shong thait, te i la shim sa kawei. I bate ïa kata ka rukom khreh kot jong i. Ha katu ka subject, ïa katu ka subject ngan shim katta 10 minute, ïa katu ka subject ngan shim katta, ngan shim katta. Long kumta. Mynsiem i la khreh kot, long i da concentrate ïa kata ka jingpule jong i kan. Kata ka dei kawei ka long na, trei shitom, nga sngewkmen hi ba ka ïoh ïa kane ka jingjop mo. Nga pyni ki jingeh ki jong ngi ki kmie ki kpa ha la ïing. Nga pyni ïa ki, nga ong peit shane. Ngi kum ki kmie ki kpa ngi long kiba rit ka jingïoh, ngi trei shitom na ka bynta jong phi ki khun. Te phi dei ban ïaid ha ka lynti kaba beit. Pyrshang ban ïoh ka jingim babha khamtam ka jingsngewrit. Lada phi sngewrit phin poi sha ka thong, lada phi long kiba sarong bad kiba sngewheh te kin poi sha shaei. Namar nga pyni ki jingeh, namar ki khun ha kawei ka liang ka shong ha ngi ki kmie ki kpa ban ïalam lynti. Lada ngi ngi pynmlien than sha kita kiei kiei ki jing, kumba ong ki leit sngewbha shane shatai, ki khun katba ki nang grow up em, ki ruh ki ïaid da kata, hynrei ngi ruh kum ki kmie ki kpa ngi shong ha ïing, ngi ïoh shuti, ngi ïeng tu kumba ngi synran beit ïa ki mynstep mynmiet. Kata ka dei ka jingsneng, ngi shu sneng beit ïa ki man la ka sngi. Nga shu ong hi, nga ong ba ka jingsneng em ka long kaba ngi hap ban ai man la ka sngi, ka long counselling. Khnang ba ki khun kin tei ha kawei kaba bha kein. Kata ka dei kawei nga ïaleh ban phikir, ma ngan ym shah than ïa ki ba kin leit sha kine ki bynta, tang ka bynta kaba dei ha skul, kin nang ha skul. Lait nangta ba kin leit shai bad ki paralok lei, kata ngam ju allow ïa ki. Kata dei kawei. Te bad ka overall result ruh kaba bha. Namar ba ki mih 61 ngut. Bad baroh 61 ngut ki clear. Te bad 54 ngut ngi ïoh ka first division, bad hynñiew ngut ngi ïoh ka second division. Kaei ka daw trai ba i? Ngi man u snem man ki batches ngi ai kumjuh, ngi leh kumjuh. Ngi ai ka por ïa ki, ngi don ngi. Tang ba mynta u snem pat de long ngi la hope hi ma i khynnah i dei ba wan skul hangne Seng Khasi naduh ba i dang rit. Te ha ka por ba i leh ka class 10 ruh, class 10 i wan ha ka top 20. Te ngi don hi ka hope ba i ïoh ha ka 16th position ka por. Te ngi don ka hope ba let's say i lah ban poi ha ka top 10, hynrei i la don ki por ba ngi hope ba kam ju poi sha shaei, te long mynta ka sien ruh ngi la shu, ngi peit ïa ka list bad ngi lap ba i don ha ka 9th position. Bad ka wanrah shisha ka jingkmen shisha jong ngi namar ba ka la shu long noh kumba ka dei first time kein ba jong ka higher secondary science stream hangne ba ngi ïoh ïa ba ïoh ha ka top 10. Ïa kata ngi struggle bha. Ma kawei ka long ba ngi ïoh ki khynnah kiba na sha jngai na sha jngai ruh. Te ngim ïoh kum ban ong the cream ruh. Ngi don por ngi ïoh ki khynnah, ngi kim ïoh shano shano ruh. Tang ba ngi trei shitom ba ngin kyrshan ïa ki, ba ngin trei shitom ïa ki. Te ngi ai ki da ki test, ngi ai ki da kiei kiei, long khnang ba kine ki khynnah kin trei shitom kin mynta. Te na liang jong ngi nonghikai ruh ngi ai our best beit ïa kata. Te bad ki khynnah ruh ki wan beit ban approach ngi kein, long ki donkam problem ei, ki don kano kano bym sngewthuh ruh. Long ngi don beit bad ki ba kin wan kylli jingkylli ïa ngi. Ngi ïa kylli, ngi ïa batai ïa kiei kiei ba kim sngewthuh kein. Te dei kata kaba lah ba, kaba ïarap ïa ki ba kin nang kiew shakhmat kein. Long ba ki sngewthuh ba kin, long kum ïa phi baroh i pule hi. Im leh tuition ne im, i sngewthuh ba kaei ba ïoh ha skul long ka biang kein. Namar kaei kaei ba ngi pyrshang, kaei kaei ba ngi long ngi la ai lut naduh mynsiem, ngi ai lut naduh khoit na ka liang jong ka science ne, liang jong ka language ne, ngi ai pyrshang ha kein ba kin leh bha ki khynnah kein. Te kane ka jingjop jong i mynta te ka dei jingjop dei tang jong phi baroh, ka jong ka skul baroh kawei, long ka wanrah ka jingkyrmen kaba jur bha kein ïa kaba ïa ngi baroh kawei. Mynta ki la ïoh mynsiem. Namar mynne ngi la celebrate habar. Te ngi la welcome bha ïa phi ba bad ngi ai bouquet ïa i. Ba coincidentally ka dei shisha ka dei bad ka birthday jong i. Te ka la long the best birthday present mo, ban ong ba i ïoh shisha, ïoh ha ka birthday jong i, ïoh ha ka ninth position. Te ki la pyndap ïa ngi na ka jingkmen ïa kata ba long i, ngi lah ban ïa celebrate ha kata ka rukom.